Hak artrek unai luar arjarapsan ki Samla Kynthei ki boleh Thep kot Thep sla ban yo Rukom Shipai BSF ha BSF camp hamapat ki lapan pau ko chusumsi bahab ban shu Phngian lang haju bat ki Shynrang ha balami ki chingyat pranong kwa kam Shipai kilau badai ban pre counter la jong nak bentak Shynrang ba Kynthei ki bawan man Thep kot Thep sla chu gila ong ba Rukom Pynïaid ki Shipai galong dukhi shipa pelat badan khina gibsha bam Lathi ru kani ki jingli Thep kot Thep sla ki Samla kadai na bentak recruitment rally ke BSF ban Thep kam lais angut ki constable general duty kerpangi ki riulum ke jela Meghalaya Jing eta kalong ba kim penbiang war kan Rukom nam ta Kynthei ru haju ulan ju Shynrang ru ju ulan ka counter tang kawe bengihan nginrung te ka Rukom kren jong ki kilong rut ken nam ta gini ki bawan dan ki blawan na du na jengai ki lawan na du ki mau Shynram tau ki mentakin announcement tam tahi bakenong ba ngin extend hadu ka sautrek model ka pot jong ki bawan dia kam de ka ba ayu krasap ka pisa Shipai ki ong 3 set bangin submit ya ke form Shipai ki ong 6 set ngin dala Shipai dah submit da u black pen ngi sha reject Shipai ong half fill da u blue pen te an menya utu gadu badan hate u use Lathi ek tu kena badan te don we kena bala sha tiet u hi hate kita hi ki jing ya ba ngi kenduk ma bagi wan ha gini ka recruitment lara kim pat penbiang kum ka is khasiat kala he ki wan penbiang ya ki counter ken lai south league counter di ban biang we kat ba kawe counter ba snap Kynthei shwe lembop mentai ka poi sa jing men sauru katahi ka bang apen pa mentani kidang shwe announce ban extend hadu khat south rek te ya ka ba ayu hendak kimbut ai tang matasngi bat lasai ya ki we ki badai na kawe ka block kat ba ka melim block ka mau lai and mau Shynram kadai bat penasla lam bakla kan dei mentasngi bat lasai ka is sakawe ka benta jong ke is ya bai dei ba katu mania phi thu ba sha shot Lathi ai nak ai ka da thai ba la ya long crowded dah ken hante tu belai wan tu lai wan tu barok ki kwa ban rong am te ki Kynthei tu ki bla sa ban ki bun hi ki bla pen na ulan kim la ra kim kot bo re ban yak Phngian hante penyang ken lau jong ulan Shynrang la ka jong Kynthei la ka jong Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka Phngian ka dot pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka Rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya